Sachisian pat kublai fi baro pitang ipai ke kubor ke jong mau por. Habang ini aja perang bat ke kubor ke ni kapol, jong ini ipai ke mat ke bekongsan jong ke kubor kumni. Pet u Dr. Mukul Sangma bat kadwe ngut ki MLA Congress ban le yeso bat ke TMC. Ngila ban rem ha ke election ban wan dada ne sa Congress ong u MLA ka mau sinram. Ngin beteng ha ke liang persya ban ya kun ya ka parti BJP ong u MLA ka umroy hadian bayaso TMC. Penlong ka DSWO East Giant Hill District da ka mega melakam na ka benta ki tuki badon ka jingduna haki dikhot met. Ark lur tam mang pisa ki bang ban kintiaw ya ki self-help group ha umling block. Shongkun ka SHG mila ha paham sim. Ka jingmi no jong u Dr. Mukul Sangma bat kiwei na ka Congress kan kata hadu kata ya ka election. Kidan ko hok ban le yeso bat ka parti bekimon ong u presiden ka riboy Congress. Ra'nam la adu ka wasi Sport Club haka first above 40 football tournament 2021. Hadin baliai sawa ki kubor nadu ki benai ki beladap. Bau Dr. Mukul Sangma lemba ki katwe ngut ki MLA ka Congress. Kin sa petno ban penyaso syaka Trinamool Congress ni ka TMC. Menta ka sngi ka ni ka kubor. Kala jalong shisha namar kini ki kaar ngut ki MLA. Hapo ka jingalam u Dr. Mukul. Kila pa e ka shiti si olampang ki indorbar tauan. Uba met baleng do bakin petno na kaseng Congress ban penyaso syaka TMC. Uno yalam kaliang persya u Dr. Mukul lembar kita ki karwai ngut ki MLA. Kila leban ay ka shiti si olampang ha ka janmit jong kasngi balang. Kini ki kaar ngut ki MLA ki kentup prangut nagaro basangut nakasi barilum jentia. Ki Nagaro Hills Kilong, u Dr. Mukul Sangma, Zenit M Sangma, Dikanchi di Shira, Miani di Shira, Winasor di Sangma, Marthon di Sangma, Jimmy di Sangma, Balazaro Sangma. Ki Manakasi Hills Bajente Hills, Kilong uba Charles Pengrup, Nanong Thamai, ba George bilang do na umroy, ba Himalaya siyang pliang na mosenram, baru ba silang pale na su tengah saipung. Ya kadaw ba kini ki kaar ngut ki pet na ka Congress, kinsa pensyay si kapaj ba lang ba kilap tay kubor ha kasngi palay. Tang ba kawe ni kidaw, kalong ba ka AICC, kalaya ilayt labun bunsin, yaw Dr. Mukul Sangma, ubala siyam ya kini karay ban pet no siya ka TMC. Kani ka jing penbena matasi na kaliang jungi ki kaar ngut ki MLA Congress, bangin ya don benta banis no ti no bat ka All India Trinamool Congress. Kam sumdei kano ka exercise ka ba ngi dang shule hakdak. Andre kala dei ka proses ka bang ngilai perkhat la slemba menta. Kajing perkhat kawan onda ngila UI ba ngim sumla bangin syakri ya kipat ba haka rukom ka ba ngi temu ban syakri. Kalau wandra kajing lenga haka mensem jongi kungki MLA jong ke parti Kongres. Kawan rak ke jing pisah habang UI ba karu kompeniat hapo ke parti Kongres kamlong renti bat kamyaj kat kerukom ba ngi don kata ke jing temu. Hoi ngi laslong ki MLA ba syajit na ke parti Kongres ngim sumlala bangin thau ke sorkar wat lada ngilong ki single largest party. Hau arajar khat pra ngilong single largest party mangi. Kat kum karukom ngila di manyo ban thau sorkar mangi. Ke gadaw. Ti kata kadaw ngasu hafi. Ba phin ya bishar ba phin wan. Dei namar kata kadaw. Dei ka jing telot karu kompania hapo ka party. Kani ka party ka ba dei ba hab lej bej. Ya kanu ka kam ngi hab kenjo bej Delhi. Kat nginda up ya kita ki bor ki badon ha ka high command baki khot ha po Delhi bakin ay ka rai jong ki ka por kala dir ngido ya kilat ki bangi de banginyo te namar kata ngilai sya stam hi wat kataru lais nem siteng ngila ong dong ine persyang ban penbah ine persyang bangin ya tre sitom ya beta kan ke parti ngilai persyang bangin lej ban ya kan bas ki by election andre ngisem bahangno ke don halendet ke ere ke ba wanra ke jing pentut
haka jing penya ya kan parti te ngi kumne khadar ngut ngilaya ju ya kendo hateng bat ngilaya perkhat para mangi ba kumno ngi niat syakman ka election kalajan sa sistem lai benai mentah telada ngi ya hakane kasur lese upai ba ula ban kentaj no ingi la syairu ada ngimla mangin syakri hok upai ba kade kata kabapenwan ngi ban perkhat ba kan bahi ba ngin mi no nakani kaseng bat ngin ya merge no ha ka parti kabala pan kersyan ya kita kimat kibangi ngidon kita kimat kibangi khat arngut ngidon kimat kilong ba ngikwa bangin syakri hok yu ba ngikwa banwanra ya ka jing sensyar ka ba khoi ka ba suba bat ngikwa ban pensung thu hau ba ngindang don ka alternative kamot kadang don sa kawe kilat kum kani ka parti ka ba kadang de ka parti ka ba thamai ba ka parti ka ba khoi hagani ka state jongi bangin ailat yu ba unjiet ken nawa ki ba menta kilamat ya ka Kongres kilamat ya ka NPP kilamat ya ka UDP kilamat ya ki parti ba fer hapo ka jela jongi te mentangi kwa ba kum ne khat arngut lese ngindang yo da ka ba ai nuksa nangi khat ar nginang yo bangin lum syuk ki leader ki ba kensai ki ba don haka jela jungi ki bakwa ban wan ban rung haka parti jungi bat ngin yarap iki ba kin job iki election ngin ailat iki ba kin job iki election ba kin long ki nong mi khmat ki ba kensai ki nong mi khmat ki ba kit baba ya ka khya ka shon jong pai ba kadai kata ka jing thumu ka jungi ka bangi ni sarai bangin mi na ka parti Kongres bat bangin rung haka Trinamool Congress em kam dei ya kata ngim don benta hakata ka jing ya keni syuki jong kata parti presiden kam don benta AA ka benta ka Shillong Bek bangim yu i ya ka future jong ka parti Kongres ha ka jela jungi te bangim i ka future jong ka parti Kongres ngi numla bangin su syongsa bat ngin sa shu syong biang haka rukom ka bangi syong menta kum banong no ba syong haka opposition bat nangta ki pai ba kin leng a kin pisa bangim la bangin ai ya ka hok ka jongki ngi la dep scam lupa ya ka ni ka merger process ngi la dep ai hu lampang jong ka doror tho ai menemen miet ngi lawan ya kendo u honorable speaker ula pej bahai ki kot kisla bat ula snode ba ki labiang ki kot kisla kata kemut kalabiang dan kam ban pen scam syu tega stang kata ba ngin hab ban lek ban ya kendo ya ki he ki han jong ka Trinamool Congress kata ngi dese kinwan maki na Kolkata leni la ban lek mangi nang ne sekal kata ada stang kata andre ya ka rukom ban thau ya ka parti manta ngin sedang bangin thau ya ka parti ngin sedang ba ngin ya kan ya ka parti manta ngidan kam bangin jiet ya kinong kit kam ngidan kam bangin jiet kinong kit kam bat ndala dep jiet ikinong kitkam nang ta bade ngin sa pen priang ya kane in a democratic way kata kamut bakine ki nong kitkam jongi baro kinle chaka state body state unit naga state kinle chaka district bat naga district kala ban le hadu ka block level wan jongki we ki party congress ka syong kamon jongki kamdei ga amdei ba pun bor manu manoi ki ka syong hakamon sobaha jongki te lese ki don laka dau jongki bakim la bakin wan bandon benta batngi andre ngi songi la biang kad arnut namar ngi la fulfill ya ke criteria jongka 2/3 kumbar kad kumka constitution of India ya menta ngi syong ba ya kaleng persya ngi empat don kanono ka jing tmu ngi saya pek ke ban janang ni syakma em kam dei ka rai ka belong kendit tika kinong ilam gujungi ba Charles Pungru ba Dr. Mukul Sangma ba ngi baro ki fongut ki wepat ngila syok ba perkhat ka bede ba ka jinglong jiman jong ka sanyima sima ha bede ba ka jela bede ru ha ka north east ba ka ide ba ka rihi ba ko we kani ka ba ngi kren peta ka singil mon pensyai ki ba kadon kam bangin kum kinong ilam bangin tresitom na kam ta ki ba bangin la ban penolong ni taki jing angnut ju ki pai ba kawai ki jing angnut ka bakarpang ju ki pai ba ju jela ka lambang hikwa
bani I bagani ka sarkar BJP ka badan ha Delhi kan kutno injin secar jungka bahkan wan phai biang ka jing secar ka balai lui ha ka ba ngila ban sngap ki jing jing pai ba te ha ka jing pen bet jungki nong yalam ki jungi iba Charles Pungrop bat Dr Mukul bat mengi baro ni so ba kalon kam ngi ba ni keren bat ka party leadership bat ki nong yalam hapo ka seng kongres ha ki singi ke beladap wala bun bun sin na keren ni kani ha ka jing yalam jongki ba Charles bat Dr Mukul kita lech Delhi lai keren abun sen henry kam i position suno kai ibn ban ba kat nang mi kisngi ka parti kanang telur meri gani keji khon jungi persya BJP bat ki kan hon ke bay don kat bag BJP kan satlot no kadang ngi mla ban thaulun ti da ko moi pat bat ngla ban khon ka kata ko ban kong bat ka ba kalau don ru keji persyang ban sngap thu ya keji ang not jungi pa ba kam tam ki samla samhoi ki long kumi long pa ki badon ha jela ba kadon kata ke jing benyau ba kem simdon ginu kita ginong ngelam ki bani I magila ban tur sekhmat na ka benta ban tri sitom ban penulong kita jing anut jipai ba te hadin bala ya kata ke jing pensothu kham tam kadon goi ka hon ka bala ya ban survey ban pej benya ban jurip ya ka jela bro ko we ha ka jing ngelam jong persyan kishur we na ki nong thaubuit ki ba terpang ba ha ka ri bro ko we bala ai ki jing snow bala onra ini ki jing snow jing pai ba ha kalai bat dagani kum ka kunhun ngilai syong bangila sngap ke ba ki pai ba ki angnut ke ba ki pai ba ki kwa ha jela te na ta kadau ba khong san ngi lomba in pe ke ba ki pai ba ki kwa malong jing secar kadar ka ba khoi bangila ban penolong jing angnut ki jongki ba ha jong ka por bangi tre sitong na ka benta kalau we jong ki khun samla long kemi long pa jong ki nong song song jong ka jela hi jong ki khamtam mat khamtam na ka benta lam sitei mingi mat na ka benta kri bro kowe tolong kadau simet mengimla ban ong bangin penbor ino no ndrei ha jingi I jungi mo ba kongsan kalong ri kata kadau bangin pei kumno ngila ban khun persya ke BJP ba kini ki kun hon jongka te ka syong ha ka rai simet kamdon gono ka jing imo bangin ong ki ba ngin ya tan jubor na ngin penbor kalong tang ka jingi so thu simet kata man ong tang kata ro ndei kamla belong kunta ndrei na liang jong parti jungi ngila keren bon ki ke hawe de berkani mentang indei kum ka major opposition party la ni ka parti ka bahe tam hakal yang persya bangin ni khun persya gini ki parti pat kiwe ki badon chakal yang jong ka BJP bat ke ba kersian da ka BJP ngasai ki pa iba ki basung thu ki basai bat ki balai I sejengai ki basung thu ru ya ki ya ka jinglong jiman jong ka politik hapo ka jela ka jungi klempet mungkin bisar benia ki pai ba jungi ki di basta ki sutuk ba te ya kata mungkin sibam joklut tu kim dehi kin habi I ru ki kam jungi bangi tre mungkin bisar halor ki kam ki jungi bat ha ju ko por ban bisar ru halor ki ke ba ngin sapen I seki ki kam ki bangi angnut ban tre nam ta ka jela ngim kwa ban le ta ban kring jubor inu ngim la yu pai ba ru ngim la ki nong yelam ru ngim la kalong ke jing sutuk bat ki jingi I jong ki pai ba bat jong ki nong yelam katakan sawan hadir kata ki pai ba kin setip bat kabadon kam ha kataru mo tambangin sale suki kata hapo kini ki khendiat tayo ki ban sawan bat ki pai ba kin jong jala kin setip kata ka office jong ka district social welfare officer East Giant Hill district haka jinga trailang bat ka office jong u deputy commissioner menta ka sngi ka lapanlong ye ka program ka bekerpang hakli irian na ka benta ki tuki briu ki badon ka jingduna hakit khotmet ya ka balatip kum ka mega mela assessment camp for person with disability hakane ka mega mela camp lawan manashim menta hado aspa saw fly ngon ki badon ka jingduna hakit khotmet haka ba khandai pusau ngon ki la yo ye ki sernot bapura ka unique disability ID UDID arfwe ngon ki la register haka chief minister scheme san ngot kila shemi ketika covid khat khandai but life khandai ngot kila register kerteng ha u adhar kani ka kam kalong ka jingmen toy bat ka jingker khu ya kitu ki badon ka jingduna kit khotmet namar ha kani ka kam ka balatip kum ka mega mela kila don bonja kitanat kum ka tanat ka koi ka khia katanat ICDS bat ki we kitanat sarkar ki ba ai jing shakri na ka benta ka jingbit jingbiang jong kitu ki badon ka jingduna ha kit khotmet hakane ka mila la ajing sumar eiru ye ki bapang ki khaman ki bapang James Eng bat ki we ki ja jingpang ki doktor ki la shim khiaru ban bishar bania bha ya ka koi ka khia jongi to ki badon ka jingduna hakid khotmet
Kumjo ru hakane ke mela kini ki badon ya ke jinglong bekerpang kilapan pau bakilala ban pendep ya ke jing shandur adhar ya ke jing ai inject tika covid khat kendai badru yo ya ke sernat lane ka kodon kam da ka bashule online ya ke ne ka mega melakam lapenlong ha flau ko office u deputy commissioner ha clearian bat la play ya ka da u mdc cleariat uba finliness bare kum u kongsan Laidon Langru u additional deputy commissioner East Giant Hill district uba SSM le MCS bat ki wepan ki he sarkar ya ka program la penya de ka district social welfare officer East Giant Hills district wa kawa MKM hi i oh gini ki snap ke dedap kamu ngusar assembly itu pensnyau dia ku i kam kinong elam kiwa em na kani ka thain kawa ha kawa ki nong jong sidong yong i yong kani ka thain ki be ki pa ki yong i dangman ki wasa ha ka umdum he por wawan na kaliang yo ka sarkar ulai le persnyau japi yete jing em kam nei bentai ikon yong pi waman memu daman biang ketika man beru kalau beru handrai persnyau si wong yo mi garisol nil kayi wa penman ai kate waro to ka jingbei bat ka jingteng yong i kamade ya kelam jurin tu hejing itu wagani ka injection la tasnya cha ki thain nong kendong bat cha i hila kamjo dangrab em ba kite ki bru ki wa percaya kan ka tika ko ong ka wiada ya kan ka kujut ka kelam ko wada wan lencom ya i hakini ki artli ki snam ta kamada snya na do ne naliang i doktor la do ongi wa yuman wa ha katika sen ka wali ka that web wo wan ga ni ka kelam ka wukta jur ko khamtam ya kitu ki wam pudep pule ya kan ka vaksin tene bhai te nga kamunong mikmat naga ni ka thain bo ga jing kartu ya phi kam ki longyung longsem kam ki manbe ki manpa usnyau ma phi uyara ya kan ka kubor ya kan ka warta saki chinong ki thau yang phi wa kinu ki wampu em dep iya kan ka tika lane ka injection snyau ma wan jakamat ye chim menta wa ka sarkar khanang wa ka jing ye chim menta ki phi mento jing mento ya nga mento jing mento ya ki doktor mento jing mento ya disi wa boromai handrai to ka jing menta na ka benta yung i simet kamu ju snyau wa mangapor di elai meeting jo batai kita ki doctors ki wong gilada hagani ka tharweb kawuwan yeuman boy dokta ko si boncha ya ki kon ki ki yong ag yong phi ki wadang em hakirta ki wakhian tene ma ite I kam ki be ki pa kam no ulai wo bi ka te ka kujut chaki da ka wa I hap chimkia I ye ichwa ulai enja ka SHG mila bat ka health camp bala penlong da ka Meghalaya State Rural Livelihood Society BMMU umling kalalong ru ka basyongkun bat hagate ka mila lawan ban shimbenta da kispa tali ki SHG bat BO nakeleng kishnong bahap ha umling CNRD block ki balabu ru ya ki jong ki dukan baper kum ke jing pen inam halo ki jai tiar baper bakum ki SHG ki lapen mi ya ketai ke SHG mila lawan manishim menta ru daw ba perstun tensong sembut menteri rang ba kejala kumukongsan uba dasakit bha lamare menteri katna transport kejala ba Meral Bonds MLA ke Nongpo ba Sustenance Sotun MLA ke Jirang ba Jason Saukme MLA ke Umsning kong Magdalene S Maulong MDC ke Umsning ba Victor Rani MDC ke Jirang ka kong RM Kurba Deputy Commissioner ke Rivoy District ki officer na kitna baper bat ki wei ki riurang ba kinong elam shnong lembat ki hajar ngut ki long ki me ki belapoy na keleng ki shnong banwan mi khamat ya ki VA banwan mi khamat ya ki VO bat SHG hakate ki sngi la yo ro ban sam mi ki kusnam she ki SHG baper hakeleng ki shnong ki blon ban shimbenta ban pedang ki kusnam rengkat hakate ki sngi na kaliang ka MSRLS kal samru ya ki sanction order balakot da ki klur tengka balamang da ka Meghalaya Rural Bank bat ka Meghalaya Cooperative Society bakan thup ya ka shipaulang
Prapo hajar tengka na ke benta khat artli ki VO badon kom bashis pa anyawtli ki SSG kabadai ka Vulnerability Reduction Fund. Kani ka thong ka baka sarkar MDA kadan ban kin tewi ki SSG ha ka jalla kanwanra ka jingkla ha ki babon kilyang. Bakum ki long kime haman laki shnong kinyo ye ke jingerap ban kin tewi ye ke yo ka kon ka kam ka bagi trei kom ki ken hon khamtam bandang penmi arsha ka jingman toy yaki pat ba laong uba preston da ka boben rap ru ba ka thong ka ba khamat jong ku sarkar MDA ka long banwan ra ya ka roi ka par ban kin tew ya ka yo ka kon jong ki pat ba lapun pho pen pheng ru ha ka te ge sngi da ka jing sha ten rai ki jing roi bat kum ka jing pen I ya ka riam ten rai balai shemman tan da ki ken hon SSG na ki shnong ba pher tolong ba ya geding treng hok ke dongki ya gitu gijerap ke bagi bio na kalian lemba ke bani condition banyarap bankersan yaki lemba ke revolving fund lemba ke startup fund lemba ke CIF itu ke bio tolong gijerkan na ka benta ilong kami ibai ijugi isaukan bani ba kejing kha na kalian ke sorkar Nagawanda menginyo ya ki sekretari dong ki VC apa kisong gitu ni labha badai banbu dari kilong kumi dan negeri berkai tolong basau tanah bani bagi babun kisong lebagi VC komiti apa MG NRG lala pantung bani bagi long kumi kita rei khamha ngamut panong berangba timnang bantrai dan gelang kumi kita ikamba di kamlong sincere, kita minat, kita baik ekam. Maaf di parangba di rumpa di bulan ini, kerana ngapun mong jadi, dan dari kerana ini di sisa. Long kami, jangan lagi dong kebentar. Kalau kebentar, penghapan baik kami haying hasan. Hapan baik komiti berkait dengan SAG, yang di VO bidang ki. Dari kita ini nak kau ekam. Nagabata ki SAG, nagabata ki DO, nagabata ki sekretari, ki VC. Pamlong ka besok. Ki SAG, ki Blayo Ram na Bank, ki Longbaro, South Pa Latnyong Kuli, Hakador, San Klur, Arkandai Lak, Kapusan Hajar. Katba ki Fund Balaay da Kasarkash, ki SHG da ki VO, Kalong Kumlin. Ki SHD ki Balayo ya ki Establishment Fund ki Long 6,000 Ars Pa Ndreko Sabali Hakador Laipuway Lak Ndreko Hajar Ka Revolving Fund Layo Piang da 6,000 Shispa Nyoko Naitali ki SHG Hakador Shiklur Nyoko Nreola Naipo Hajar Ki BO Balayo Piang ya ki Establishment Fund ki Long Shispa Atu Nyoko Hakador Nyokol Saula Knaip San Hajar. Sulpo kata kajian kailan pintu habar ini. Pada ini ko sukalat kamang lagi maya jendi. Ibuan ko muswa ng iba kilong koleran kimi syafat. Hati juga pada hati ini sebuah grup. Dia don kata interaction para mapili member. Dia akan sini Hata ka juga ayun sini wei pinong natin musyur. Dengan nekpa pinaman syur. Nakabos ko pinaman syur. Marbulay nakasorta, nakablok, nakikonsol coordinator, even grant ng TAP, even one kita di training ibaber. Dahil ako karak karyan, dahil ako kang division week, ni dong mintak at pi. Hindi dong ang ikwan. Di officer di dong mintak at pi. Di department di dong mintak at pi. Siyem ni kanil pangusya. Sudah tapi kita pikir superior kita. Kita sempat apa orang bilang. Kalau mereka ni kalau menuksa yang baru kan. Apa pidon dah cuma pidon dah thom. Ini kan sure. Tapi brainstorm kan dia. Apa mereka aku bilang. Kalau tak bersama mereka bukan aku mata. Agak ingin berjumpa. Nak kebenca. Berpendek pendiang. Yang kaya kesan berjumpa. Bat kunju, bapila ban kersan dalade, yalade bandiang halak kijong tikijat. Lengba kaya lam, kaba mangi ilai, sibun ba, iseng longkle, kibara besan,
Yagi several groups berkibius di beper. Iba manging ilai bagi ayo sisa iku jingentoy. Bagi jingentoy kapama pipiyo kadai lingba ka jingtrei sitom ka jinginot ka jingetrei lang ka jingit kya pat ka jingit kli ka jompi. Nagbansa ka mission ka jompi kapama pipi dan ada groups ka jompi. Hati bills ke beper. Karingin dia talanang kiu aparo ki benca. Kajela ka jongi talanang yai kiu nang yai kiu aparo ki benca. Na kabenta kajing mino umukul sama na ka kongres kata kadiga kam jongki. Mula banong Henry penban. Ni latrang la aslam bagani ka kongres kadai bandu no ame kali namar kadai tang kani ka parti ka bapen wit yang ki regional kamtam yang ki HSPDP kabangi da paik nang na ka EPLC mencua barni organize ka HSPDP rangkat berki volunteer de 4000 ngut yang diman yang ki kalong baik tang na ka benta bakong isu bakong sana kalong boundary. Nama ada claim boundary kata kamut kamdi kastir bapura. But ngiyoi maladang imron boundary kamut baki bro kisu ya ket bamoni kame kalia. Primla bani tu nu tresno so sno. Tingi dang nong minority. Nada jia babon kiwan. Kamut kata kala de part of exploitation. Kata kadeka isu banangkong. Dang kata ka sarkar ka yai kani ka AMD ka yai la ka jong ka kam nila le nila otro yo surok ni kerpat ha jing yalam bo ping kum lidar nila bodi u nila kerpat no chief minister how chief minister no chief minister ki chief minister ila keren ya kata but nila le jur wat hadal hero bania keren sutu ya ne ka kam bo ping Henry menta na Delhi yung bay kasyong haki arki ki state ben ben. Ting yung nadu man chief minister ng hit swear sa kaya. Ila don ka agreement. Ter. Bad bang ini penbeg no. Bad hadu balaya kudro yaki development balada kami kaliya kadon kam development umdi na kaliya nga asam kan. Ay kano objection. But na kaliang ka asam ro haba wan me kaliang himdi ban na ai kano ka jing penuit namar ngi maintain be ka status quo kumbale kren henry kani ka sarkar kongres kale kai yimti be ka jingmut basyapo chalendet jongka ni ka parti henry kalong le kai ka jai benru jong te ngi yakhi ya hadu baki volunteers hagi tu gisngi gile ki para but hadu bangi melasu ban control te kasnam kendai popra siajar kendai sebab kendai popra ni haban desert no ban gi sa form no daga yudun kenang bakan long kam jajai nena kini kiliang seng balang ro kibai don benta bat ni kam tam na ke SU ngri sungu balat namar ki sim ya katenrai kan urim bangi de ban lai kumta bon ki isu mila ai ne government kalian kongres tangka ktien jing thoru ki biang midon ki dokumen ba biang bagi daya ai gila ya sign gila ya tho jing kendu apa ki DC ya kendu apa ki SP Kamrup West Kasil Kamrup West Kasil man kapo henry kutang ke jing tho menteri kami te menta ladap san pusnam i celebrate kan ne ka san pusnam nama ladap hi Henry ka mensim jing hun dengan 4 hun nama keempat clear baha kena ke boundary. Henry ngi songu pat na kaliang jonga ngapun pau ju songu nu chief minister menta. Ula ne umla tang ba ula yai sakamat ya kam. Te ngai ju ulai ru uni rap ladang ya la ban pen betang ya kane. Na ngai kumbas 70% lagi problem la sa. Te ngai ju ulai ru uni rap ladang ya la ban pen betang ya kane. Nangai kumbas 70% lagi problem lasar. Te ayu ngadan betaban ong halo kani
Nila day ban celebrate hajing share kan yung pra kongres tang bakam day ban day ta yo sasosi en reng si ong tang kaktien dan reng yo ipat balada nakaliang mukul berubah start ule join hakawai pat ke parti nasional bukan rat udon hakawai neru berubah start ba la ban sani apa juga kini baru arakin wan sekamat tip ngi jai ben reu khasi ngin lek no tang bangi ru idon ngam penrit men sim kata lara nakaliang jong ka trinimol lara udon sia buat sang pliang tu la di wei wa ni la ba sania nak UDP ru idon buat met ba telong capable hi ban simti wat kum chief minister de ngadon tanggu ka masih ka babut pan kan por ba kat kani ka jing yakhi ya perkhat ya la ka jong project benreu hang no dia de menta ka UDP ka de ka parti ka bakwa iban belum lang ya baru regional party ngaso tanat ha jing ram jong medba kum presiden tikini ki SSPDP ro kem padja hado menta mana khengi ba bun ki benta konstituensi hang ne West Khasi Hills kidang bun ki pajba kidang don hang majority tang ba namar bagi nong yalam jongi menta kim tip tu wada tang ka issue ya tenrai tirum no gin khot kin lum kan te ngai ni ba para lum tung ni trailang lam bumta te ngejakan kai siba haga snem hajar khandai spa khandai buar nakaliang ga dis council kala ai tang ka jingbit ban sorbe Kiwan gini nongkong kalong bagi suwan direct por balong presiden role ban su hukum baik ya sarkara Meghalaya bari disiwan akwa de jaka kumasan kilometer square hadam ya siat milalai pej biang sasisin rangkat ber ke dis council kata kapor ngakan mau uni ubak BM lanong ru de disi lelang bad ngile complain na mari gini waste jong uranium issue bread pathar ngile complain but tidak ibeng hadu kata-kata kimpat kimbriu yang open cast mining barang taki bread na gitu ki waste barok kha janda pen kelayo lokek di bread tu hamadan klem jingker ngile complain bat hang tangi lamut ban yakhi tangba enang ilik pe ladam seal tang seal da do bilat kabangayo gini singi barang kepai biang mata dengi henry ngade director jong ki volunteer bakhadu ban ngisa dissolve no akas nem kendai po kra nakadaw ba masih ban control ka jing kala jong kapor te ngilai supait menta hadin bo ping bom don su bo ping le ngilai su ye song kum tu ban ngisu ya keren malu mala henry menta enda ka wan kene ka jing ki halo kum ni ngai umba ka dei kapor bangin khot biang sahisin ya gitu kibri jungi lagi dan kendong kensurat hasor sasin sin pat ngeni syong ban ya perkhat ban tei la jong ke ban klem da kwa kaspa ini ke buram ini kong sane kalong ngin tei ke ban riu bangin nom ja nakaneka slide Kami ini buat kinong ni kemas tadi ke ju ni kene ke kompersat ka don la shisha nakaliang ke dungi kum ki nongelam ko se kongres ang iyo so ni ga tubor ni so kedit ado kata bat ba ni pun berkat bagi berlok di bani di trelang na ko tagi issue di babon dun baka Indian National Congress kapal ay ki platform iya ki babon ki leader sa ko kajela ki dungi dan re ngimno ni menong halor jong kani ka jing lekno jong ki parlok MLA ki jong senior leaders ban penyaso sa ki wi ban ki political party dan re nakaliang ki jong ngai simen nasmo ba ngidon kanong rim ban yeng ban tre abang job nakaseng congress ini ine ban kaseng congress manginang yayu pun hero nakaseng congress bat pangingi scam bagi pat ba babun jong ka thamri boy bai ke jong kin so thu iya kani but nakalian ke jong nga don tang bon ong all the best
best wishes na komentar ki perlok dungi ki balik punya so saya ki bai pat ki political party mar bahaba put juga seni ke kamram dungi ki nong nikmat kolong bing haban syakri yo pai ba bat ba jawab ka ba kan syai la dagi pai ba ki pediang em ya kani ka sinjam ka begini perlok election ho arja kulai kan sa keren bakin sayo na kita ngejubab ha ka ba pai ba kin sa jubab ha ka ta ko Te kumbari boy district lu ladan na way na MLA bal kini sa tu kay pidan benong ladan kene i ba George Tunggo ba long men para perlok boy janti jadi ko malong ifi mene akan sapat ba ni long lain duit bagin jit ya kano political party penya so ba kano political party amdan i benong na kalyang jong i wish all the best tri bahana komta pai ba jong constituency jong district jong jelah goro koi marbo jing community jong pai ba ai kolong bing hab menteri maha kano ka kam ngi dan irrespective of party affiliation ngi dan ka kongsan kolong bing hab menteri pai ba pun penjok yang ini karena kalian jong ngai ini should wish all the best nam kai meeting room jong leaders lagi political party satu ipat dan pun kidau Kiron sibun kidau aga politics kijing kela kiron sibun agi por ki beladak ngelai kila don sibun gi bukum kine di defection emerging batunda TPR segi political party wat aswa jong election arhajar khatra kidon sibun ki perlok na kaseng kongres ki bala mi la resign bat punya so segi we di political party ag dugo por kinong elam jong party de ki we dementa bagin keno ba de nong nong elam kata ngamdon i bano halo kata Dega jing snow yung kishimet bagilah snow day ban mi ban serve ya ka state yung baki we political party kinam lai lu ya katam don mano wala man khang bat ba kata ga de daw ko kongsan ga jing i ki kama kum ki pat ba jong Riboi district ki bala ju shania ya ka party congress ka jung na snow ban kerpat na ko snow ri ba ni ki nong nikmat ki badang yaidon yaine ka sen congress ini yaidon hasenda abat ki na kabanta bantri yaki isu di babut lagi di kam border lagi di kam yo jam lagi di kam hakaroi kapar lagi di babun ki isu di bakum ka district ni don kam ban yakun ang ni sakmat ka sen kongres kadan hasenda na kabanta ban yakun yaki isu di ba ni yakendu na do di kiudor di marbam di kiudor di kumpiang ban yui di isu di babun ban kum ka sen hi in nang yai kerpat iki para nongsang sinong apo ka Riboi district bakin sobaha ban yaine ki party workers ki jumi kinong kersan ki jumi ki juran barbor ngimde benrit bensim ni nang don hasenda na kunda bantre nang ba jong sen congress agini ki por ki banwan ban ngi scam ki por ki barit bakum kinong mikmat ki don sem boy ngi scam bangin la ban pun urlong ya ki jing angut ki jumi pat ba ban lengba jong ni keseng ila bantre ki kam ki babun ban ida kerpat ki pat ba Kim day benrit bensin ni ginan hasenda bani pun iki isu bat mengingit scam warga kulai kin don sibun ki jingkelah aga bagi patba kin sajubab bakin ay ka bainong ini happened last night with regards to the leaving away of our honorable MLAs and senior leaders from the Congress party on behalf of the Riboi District Congress party and on behalf of my colleague who are still there in the Indian National Congress I have nothing to say against them. In a vibrant democracy, everybody has every right to join hands with any political party. Be it an electorate, be it an elected representative, mandated as per the purview of law within the 10th schedule of the Constitution, merging from one party to another. It depends on the issue that the particular person themselves they found that there is a better platform than the Indian National Congress. I have nothing to say against them anything, but I have to say that as far as my knowledge is concerned, that the people of the state they want change, and the people of the state they want to be with the Congress party. Leaders comes and goes, but party remains. That's why the principle of the Congress party, which has been there since its inception in 1885, we are still fighting for the cause of the people. As an elected representative of the Indian National Congress, I felt that this is a better platform that we have to perform, and I hope that we will do well in 2023. And at the same time,
I want to wish all the best for our fellow colleague, honorable MLAs, the former Chief Minister, Dr. Mukul Sangma, and the other senior leader who are leaving the Congress Party. I wish them all the best so that they can serve the people of the state. At the end of the day, as an elected representative, it is our duty to serve the people of the state. Winning election, losing election, the people will decide. They will give their mandate in the general election of 2023. Kafas Above 40 Football Tournament 2021 balapan ya dekat Mountain Sport Club Hapok Madan maupun Lon Mountain Southwest Khas Hill District kalakut nok mentakasngi ka arpu South Trik Unai Wing arpo arpway hagani gajingi le kai final kawasi Sport Club kalara eka nam lado hadian bakalala ban prelim no ya ka Mountain Sports Club Tashigo Lanot kajing temu bekongsan jong kani ka Lempung ile kai jong ki balapalat Saupo Snem Chajrong kalong ban pen ke imbiang bat Island ban yo kilan met biang na kabanta kito kirang ilekai kibla chong thai na kanika kam ilekai kenjat football la khambun snem bat lengba kanika Lempung kan kitik biang ya jingmut je perkhat jongki bakin yo biang ya kalan ban mi madan bat pen i kisap ki phong jongki kumba kila pen i hakipor bakidang samla bat ban longru kanuksa na kabanta kirang ilekai kibahaki ni kiski ba menca la ban kedau ya kani ka jinge le kai la pli padan do ka arsan trikul ber arja arway badda ka batmu ban penkun haga pratri ku jembang araja arway reina ka dau juga jingwan len shop juga covid khat kendai lap ban pen sating no shwa shipor kuba hs ding do mcs sdo bla shong thai Karaniko Civil Subdivision ulalong ukongsan hakani kesngi wadula airu ya kejingkaran aimin sim jong u la pencit pensingai ya kene ke Lempung ile ka kenjat ball ta kiri football haringkat kejinga don lang jong kinong kitkam ka Mountain Sports Club.
EAP ki rangba ki bala sapo sejurang bani lekai teng ban super kat ne isu habala sapo ne bani lekai bol ndon jing mun toy shoot ni lawno ndon shoot bakhat ndon yo le chu chelong ni sa ki we back state ten rai kani gade kata ka kalumpung ko pasuk mene ka bangingi kando kum ki bala rangba ba ki player ki ba jude ki ba rem ki ba simta ki ba bon ki tournament hakapor ko fi ta klai ten rai kani gade ru ko we ka kabuing ni bangin long ki ko ki bukhia mateng larang ba na syong je kai football ni regular player aja itu sedang setemen sedang sekepang sedang sekesito le haba gino kumne bisa di klai ni training ta kalau go kala ban klai ni je mot je perkat ni ka be na musim bat kalau gunuk sai gini bare mo ka we ka bakong san kanong ba pi long kanuk sa ya kini gi kamsan kanuk sa ka jo pi ka long ini gi bare ki ngi ro pakai simpia pakai jile football ni sikam de show ngi le kmen das go ba ndegade ta ka we ni ki activity ki bangi ni ha bare sementa ki por baro ese ndei ha ni ka football ha badminton pari ki we pa nagani ka dong na thai ki tuni sisang ni la roi ni sang ki popor ki lian hatam ka sport Trai kini ki prai ka tep ni lai ki dan ka tu ka dingot nagani ka dong thai ki tuni ki prai yo banne sedi Bangalore num tar ko jing mare ye ka jing ka jing ye jingi wala kim sum la job ndre kila long ki dong job ma ha ka state la de ki job ang tadang hak apply tri ka don ka we ka jingi jingi bala pantai tengah Meghalaya Swimming Association bani jingi 6 kilometer hangte hakawa opniam nagani ke dong ke jongi kila pramut baro pramut kila pan cross ke 6 kilometer berbanu pong bude kuna mana ni nak kurat kraw ku barundo ikani hija kalau ke sarong ini ndai tangnya itu ba ni sio bana kuble tiro dan hagiri tayong semua lai piliki program ki bukum kini ni semta dan menen kesngi nang yo ya gawe ka jingi la ka bol jing puli hang ti hamorangan ba sisa kalau musuk men bala la por mai lai ba ka we ka na ka we ko ba hamtam ye ki abo potile le na kham solong special kon don ni ko roda fi khat no ande namang sno gede ka ba kerpang nga numar bele ngom ta ko mala sno ko ne le balas ba regulator presiden yang makurat area veteran football association kabangan ya tu ya pi bangina depan entari ke tournament hangte no polo kabar tangsian tiga ni kesni kabangan ba pi menta kesni ko kabu panio petro ata ino ki player ki bangin hapan sim saya kata ini lekat tiga player supaya pi barok pi player ki don bon pi tim kalele agi jing sia kan ke tournament ka di bangkut kamslan dan na kita juga jinglong juga ke pakai Nimslo perla, bat nimslo lakan penolong kut ya kah keporoknya dengan yo pati dengan kepor. Nangai kalau nggak kemen ini, banding semata banding EP dari Thailand terus ni. Apa dia kau kasih? Pak kemudian, orang itu dia bawa makan juga suan. Cikum cong ila poi shaka bukut jong katuk kubor, sajisin pan kublai shibon yefi, tar hadu beni shambiang kublai shibon.